Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba Daniel Stone lengdaw nang light ubalong ru Mukhtiar jong ka Supreme Court bat unong mikmat jong ka thain chatai lamingi jong ki pulit kanong ba Delhi ulapan pau ya jing songkhia halor ka jingja ngai jong ki brio ki balasya pengap ha ki rukom ba pher bat ya ki jing shirkhai shaba palat liam jong udrok ha ka jela Meghalaya ubala sothiet amtang hasor nrai watsha ki snong nong kandong ru kumjo Haga jing ekran bat kelat pathai kubor haga khat sautri ujileu 8,000 khat khandai uba Daniel ulaong baka jing jelei shapa palat ka jing sha khai gibreu khamtam e ki kintei ka dai namar ka jing sha pengop hagi runar ke bajukular ban penyok kam shabar ka jela bat ki bakloi ban leni ka jing em tang namar ka jing duk jing kerdo halayeng lasem Ulaong baki brio ki bajungat hagani ka shirip jong ki runar nong khai brio ki dai ki bajuwan na ki longyeng ki baduk bat ki ba shisur shidur Ula kentu ya ki kime ki kpa bakim dei ban pelai klumar ya ki khon ban pha le trei shabar ka jela klem da tip nya ya ka shlem ai kam bari ya ka kam ka bagi trei Ala bat ong menta ka jing bom ya kam jo ki breu ka dei ka jing dok ka wei Balai ki breu ki sale ikine ki human trafficking ne ki dei ka jing dok Tapi pai menta habaro ki jela ka ong api ka statistics mo ka statistic habaro ko wei metropolitan cities Kajing duk menta gabon ki kena non isang ne ki hiar chata ki ko an wat kam be tel gamot pa ki kam ki duna ba ka de salary ke jom ki lo ka duna ba ka dor teng ta wat im jela dero jinja mela no ka salary ba kin su de lai banai sau banai chano kin im de kata ki pro nomor ba kim yo ka su ba bian unsin ki haban le ki kam baruna but the hor ka ga banta ngalaman om no ba kamne ban penslo di ki breu jomi ba kin let mi shaba lada klem yo e jing ti foga shisha ya ka jingong jiman jong ka to ka jaka ka mamon ba ki breu ka to kam ka pan mi kum no ki e ki hilat granti hang to ki ba ki di bangle to katno ka salary hang to katno ka buying hang to katno ka buy bam hang to katno ki jinit ki jina tamar ba ki breu simba isa hatong rinong way lakim yo ya ka pe ka babian la ki im ki jar ka ban le ya ka di jinsniu iba pun di jinsniu di bahap ki hap ka di ban comment mo kata ka shisha te na ka banta kini ki drugs addicts mo ki drugs addicts ki kalau ka shisha ba ka jingkit tri jo ki kimi ki pa ka dai ka balon kam jo agane ka jo bunsin kum ki mi ki pa ki la ya bun kam namtip ki office ki kam sorkar mo tata lagi nung hikayat ng tendo se ki agi ji hikayat ka babahar do ki student sa class ng ikun ne haji ngasem ki biang siyo ka hikayat